Season 4 nyanyo yu play kani ka step ka benta. Bula iPad hangi ya kini ka por ka benginyo. Panya pusan ya ka tin ka chang play. Pian subha ki perlok ki be ki permen sim ki ba kodol. Ki baju ngap ya ka jing pusan ka tin ka chung play. Ling ba kani ka program one ban bani. Blame ker khu ni rap yang hi un iPod ni. Min sheshkor ka tin ka be im ka chung play. Kani ka step kam ta ini pusan ni ka tin ka chung play. Na ka kitab ka ba ar ka chung Samuel. Kalau nang ka ba ar ko ar ka dekat ka ba ar. Ka tin ka chung play ka ang. Utrai ulang mau siang jonga. Pat ka kut jonga. Pat unong pen im jonga u jonga ke. Ki para men sim ki ba kodol. Kani ka dekat ka di ka jingruai. Kaba us im David us syakri jong ublay. Ula thok kum ka jingruai. Jong ka jing skongu. Hakaba ublay ula pelaj u David. U David la ruai sengu ya ublay. Nama ula pelaj u na shibuhun kinong shun. Nadu usol uba be u David ban penyap ya u. Hadu Absalom u kun jong u. Bat ki Philistia. Ki be. Ki bat heo ban penyap u David. Hari ublay ula pelaj u David. Ina kata kada bu David us ngongu yo blay us ngotu balam da day utrai uba pelat yo unam la ban la lam da day utrai uba pelat yo usum uba usol la sum persya yo unjin dala day yo lam da day utrai uba pelat yo Absalom ula yo ban penyap yo bat ki Filistia kila yo ban penyap yo hari us ngotu biang-biang badai utrai bala pelat. Dena kata kadau, urai kani kejirai. Badang utrai ulang mau siang conga bat kakut conga. Ki perlu ki beheknya kuat bangan bui kani kapang. Utrai ulang kakut kecing penim. Utrai ulang kakut kecing penim. Habang ye kren utrai kani ke ketin trai ka tell you blay unong tau unong penlong ye ki barak. Barang yang kakut, kateu, ya kata kejinyada, lani kejaka kabala kerskem, banyada na kejing syak tombor. Bat kadai kejaka kabai kejing shengan. Na kino kejing ma kibawan, ha kejing im kamtam, ha kishipai, ha kapor menshua. Yudan ikan ikakun. Mereka tangin ya pet katu kat ni ki pentah. Kibau David udon ban pen pau leng ba ka ni ka jing ruai ka jing u ha ka sam ka benta ka ban ning kong ka lang utrai ulang ka kut ka jing penim ka ba ai ka jing yada ko mangilang meni u David ula sya be thong hau sol u David ula sya tambor ula sya hiar thama halo jong khun jong Absalom u David ula haban ya le persya ya ki Philistia ki balong ki nongshun jong ka jaj ben rew Israel Andrai hap deng kita baro kini kinam la ban pen men sao yu David tang kendiat ro namar bu trai ula long ka kut ka jing penim yu David ka ba ai ka jing ada ka ba ai ka jing shngan u David skotu abu don baru trai u yo e ka jing ada de na kata kadang ha ka sam ka ba ar pulai u ruai wang u trai u long nong ap lang brot jonga nganam kerdo Shisha langa ya jika tem ke sengu ke cinyap nganam shepting ang David namar me dan ringkat patnya David sngotu walang ada ban ya jika tem ke sengu ke cinyap wala dia ban mat yakini kin nongshun ki baker tawyer nri utrai bolong ke kut ke ba aji ada nganam shepting ublay utrwa ya kecing ada ya kecing im changi na kinong shun ki bawan tur ya kecing im ke changi na kinong shun ki bawan ban tombor ya kecing im ke changi ka syong hangi ni kloy na em ban rung hakani ka kut ke changu ublay udah ya terwa ya ngab dia pi ki perlo ki bai he shika kut kecing penim ka ban ai kecing ada na kecing tombor jong kinong shun
Kebentai ke baar kalong. Utrai ulang ke kut ke jing penim ke baai ke jing klan ke sipai ke badan ye ke kut ke baskem kilong ke baklan ba ke nong shun kinamla ban job yaki. Namar ke jing klan jong ke sipai ke shongru ha ke jing scam jong ke ni ke kut. Lada ke ni ke kut ke telot lada ke ni ke kut la ban pen prada ke basuk ke sipai ke nam don borshu. Lada wan ke nong shun ban ye let thama. Para ki yok ban pen prai ke ni ka kun tang kata kisipai kila du bor pat emban se la haban pen dem wat la ne ban serendar no ha ke jing im jongi kum ki prio ke ni ka kut ke ba klan ka don pan ai ke jing klan pan ai ngi kata ka bor bengin lang ke ba klan ba kita ke nang shun ke nam la ban job ngi ke kerteng ke chung try ke ai hangi ke Jesus klan ya bengis ko telat Lagi pulen kitab jung Mika kalau ke bah nyau ke dekat ke pra ko. Wat le risa persya ko nong shun jonga. Namaru try ulong ke jing shai jonga. Ha ka shiti she pesas. Kalau nong ke ban ru ke dekat ke bakat we ko. Ha ka ba why not to long ki ba klan utrai. Kani ka peni bau ni utrai bolong ka kut ka jing peni tang bu ai ka jing ada handai ulong ru ka bor ulong ru ka jing klan ya ka jing im ka jingi bangila banya le persya nama ada ka ni ka kut ka scam nang tang yo e ka bor ka klan yo e ka bor ka klan bat ka pen slur bat ka ai men sim yangi ya kita ki badan hapo kata ka kut ka klan ka bentai ka balai ka Utrai ulang ke kut ke jing penim. Ke ba ajing arab ha kanu kapor. Kani ke jing dan kam ya kani ke kut na kapta ke sipai kalong ban ai ke jing arab ban ai ke jing ada ha kanu kapor klam da bu rutin klam da bu put tang men skill ne tang men met hendrai ha baro ki por. Laka de kapor ben mitru lada wan kino shun ka ajing ada lada kapor men skiru lada wan kino shun ka ajing ada lada kapor men step ru Lada wan kinang shun kani ka kut ka ai jingada. Namar ta utrai ulang ka kut jong ka jing penin. Ka ba ai ka jingada ha ka nu ka por. Lada mangi ki priu gidan ha ki jinge gidan ha ki shayar thma gidan ha kata ka jingale ha ka nu ka por. Ka bangi wan ha utrai. Utarwa ka jingada. Klem da bu por. Klem da kentat. Klem da bu rutin ai roem. Para mensim ki ba kodor na mari kita. Ka jingkeli yang ipat kalong. Kumnu ngila bandrung hakani ka kot. Kumnu ngila bandrung hakani ka kot. Ki para mensim ki ba kodor. Haba hakani ka kot. Ki bala bandrung datang ki traisnong, datang ki sipai, datang ki trai muluk, ki nam syai ki nong wei, ki bam itu ban surung hakani ka kot. Namari oleh si ki long penban. Kinong shun ki bawan penjot. Leong penban. Kinong shun ki bawan pli ka jingkang la ni ka kerdap. Demar kata. Hai ka jingim jongiru. Nginam la ban surung la karung ha ka ni ka kut ka baskem. Ni haban don. Iki katu kat ni ki jinglong. Ka jinglong ka banikong. Ka bangi la ban rung ha ka ni ka kut. Datang hadin. Bangi la kela ka bamut. Datang hadin ke bangila long ki kun jong utra jong kata kakut. Datang hadin bangila long ki kun ki hajar jong tau sim jong kata kakut. Ke bangi yo bandrung sya kata kakut ke baskem. Bat utra len usim jong kani kakut udai ublay. Bagi yo bandrung sya kani kakut. Datang hadin bangila long ki kun ke jong ublay. Datang hadin ke bangila kela ke bamut. Yo bandrung syakani kakut ke bakan jamin sem. Yang tangila aruban rung syakani kakut. Tang ladang isyanya. Hau tau sim. Lanu utra jong kakut. Saka wepat ke kendon. Bangin yo rung syakani kakut. Kamdai tang bangila kelak ke bamut. Hendrai nyihaban syanya. Nyihaban ngejru. Bakan ni kakut. Kalaban ai jingya daingi. Ladang i artatin. Bakan ni kakut kadra ai ke jingya daingi. Nginam laban rung. Nginam laban rung. Syakani kakut. Namar kata ka dayangi bangin ngej ban mi syanya lut haublay. Bolong try brus iem jakani kakut. Dai tang hangta ngila ban rung syakani kakut. Kadawa yangi ban syanya bar ban ai tilut. Nang ka bangin la ban rung
syakani ka kot nang tangi la ban rung syakani ka kot tang la dang gidon ka ban sim jong ke jing duai bat ka jing pan ret yala de shu blai ka jing duai ka de ushabi ban rung syakani ka kot la ni la banang ka de kata ka identity card la ni kata ka syap ka bakala ban pen rung syakani ka kot de tang ka jing duai ka bangila ban communicate la ne ban ya kren padu tra jong kata ka kot pan pediang yang isya kata ka kot nemar kata ki para men sim ki ba kodor ki jingma ki ba be ka jing ka jangi tu ngin don ka yu nu shabi jong ka jing duai kana ka bangin la ban rung syapo ka ni ka kot kana ka ba kita ki jingma kita ki nong shun ki nam la ya ka ban yo ban pen snew ban pen chot yangi ka banta ka ba khadu ka ngin yo ayu langi rung hakani ka kot ka e ka jing ma toy lani ka e ka bangi yo langi rung hakani ka kot ka ba scan ka jing yo ka bangi yo langi rung hakani ka kot ka long ngin yo e ka jing suk ngin yo e ka jing suk haka men sim ka jong ngin yo e ka jing ngan ki sanran ha ba ki shong ha ka ling ka bala ki phala ki sno shapting rai ka haban kar pati jisu bun pen im namar kitip shai bu jisu ju fail ba kitip scam ba kin yo e ka jing yada kin yo e ka jing yada par habangi rong ha ka ni ka kot ngin yo ru e ka jing karman ngin yo e ka jing karman namar ngidon kata ka jing scam ba ki ni ki nang shun ngitip shai ba kim la ti ban pen prai ka ni ka kot ngidon ka jing scam ngidon ka jing karman ba ngin lat im namar ki khnam jong baman kinam la ban yat lat ye ka ni ka kot namar ki sum jong baman kinam la ban pen prai ka ni ka kot kum tangi don ka jing karman ba ngin tip shai ba ngin tip scam ba ngin yo lat im pat ka bentar ka bakadu habangi rung ha ka ni ka kot ni yo ye ka jing shngai ni sro shngai namar bangi don ha ka ni ka kot ka baskem dai nak ta ka daw ba imis aw thomas irwa ye ka jing rai ring kat bat u jisu ngan sa yat sukba namar isko thu ye ka jing shngai ha ba idon ha po kata ka kot jong ka jing panim wala idai ban yat ki klau ki badum wala ban yat chikai ki bakanja Ndai yo e ka jing shingan. Namar ba ki don ki dong but. Namar ba ki don ki ba ya let lang. Ndai yo e ka jing shingan. Namar ba don ba du Jisu. Petras habu shong hakaling. Ndai habu yo yu Jisu ba ya ta slaum. Wang ko kan rat. Lada day mami. Hukum yang abangan wan syami. Petros warla usyong hakaling handai sngo shngan kam sngo shngan ban let badu Jisu. Hukum yang abangan wan syami. Warla kadai tang haslaum handai habadon Jisu. Kam sngo shngan ban let hangta. Para men sim kiba kodor ka tin ka chung play ka pen ken mau yang utrai ulong ka kut ka bas kem ka jim changi shisha la ni de ban ya ka tem ka serngi ka jia ganam ship ting ka bas niu namar utrai ulong ka kut ka bas kem ngin yo e ka jing shnga ngin yo e ka jing sup ngin yo e ka jing kerman la dang yo ban rung ha ka ni ka kut to ngin danu shabi jong ka jing duai bang yo ban pli bangin communicate padu try jong ka kut kana ka bangin la ban rung shapa Bila harap na ay buat ini kijing pusan dekat tin kacau. Bagian long kita kibril kibala ban yo ya kata ka identity kan ban rung siapa kan ni kekod. Bila ini kerku yang ini doai. Ku pa chungi bahap neng. Saya sempat ableng ai ngu yamen ba chungi di por ka ba mata. Leng ba kan ni ka tien ka ba im ka chame. Ka ba pun kan mau yang ba melong ka kod ki ba scam ka chim chungi. Shisha wala ka ki phalo ka perthai ki jing at phlung ki ba ki nong shun ki ba ka chim go changi tai ai ko kan rat be het bingen rung ka kut ka ching pen em ko balong ma me kan ap lai ba ngi danu shabi jong ka ching tuai
Ike bangin rung bangin yo ya kata ke jing ada bangin yo ike jing kermen bangin yo ike jing shngan ike jing suk ke men sem tarai ker kui ke ni ke jing yo slok ne ke tin ke chame ker kui para men sem ki bakodot ki parlo ki be ki bas ngobet snap ike jing pusan ke tin ke chame men yaram ko trai be do men sem ko jame men shampang ike tin ke chame kabra ya kiski bet ki por kat ablay ka por kabra sa paro na bak ding Jesus pe ngipan